Kani kadai ke Patisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan ra sepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Une orang ba udah muktiar ya saat an haka yeng syari bah kledo jongkari India ka Supreme Court uba Daniel Stone ling do Nonglait uba ling ba kinong pathai kubor haka jingkan do batki haka arplai trek mentau naiweng arjakat pra hasulong press club ulapan pau yala ka jong ka jing ngau halor ka jingbo jing Thow ye ki Ktien haki autonomous district council haba kran haki nong pathai kubor haka ni ka sngi uba Daniel Stone ling do ula ong bakat kum ka riti senchar jongkari India leng ba ka sex schedule lapun kubor ye ki jai ban reu red pan banya da yala ka jong ka jinglong tanrai la ka long ha Ktien ka thlen ka deti tanrai bat ka khandau ka siam bat ban pane pansa ikini baro haka ni ka Lajong kidai ki autonomous district council nakaliang uba Daniel Stone ling do Nonglait ula ajing mon bahapo khasi bat Jantia Hills Autonomous District Council dai ban Thow da Ktien khasi kat ba hapo ka Garo Hills Autonomous District Council dai ban bo jing Thow da Ktien Garo mana ki bills ki ba wanra haki Autonomous District Council tara dai ha Garo Hills tara dai hangne ha rilum khasi kala dai ka por ya ka bangi ha ban wanra no ban Thow ha Ktien khasi ban translate no ban right no ban Thow Ktien khasi la dai ha Garo Hills Ktien khasi kam tam ki bills to introduce haka Autonomous District Council kata why every bill to be introduced in the Autonomous District Council should be written in the language with preference to khasi in the KHDC and Garo language in GHDC te haba phai phangane ka banta ngasnyo ban ong kumne ba ka constitution jo gari India jongi ka ithu ia ka jinglong red pai ki minorities la de hang no ro ki ba ha papo jong ka 6 scheduled jong ka constitution jo India khanta minorities jongi ki bon ha kum kine te ia ka jinglong kerpang ki minorities la ithu kerpang da ka constitution jo gari India jongi but ka constitution nang baga article ka ba ar khandai kapan pau don lightly ki pillars lane ki paya ki bakongsan ki ba ka haban yada kata kali ka Ktien ka jing Thow ba ka kriti dostur ban yada ya kata ka jino kerpang ka joki hakine ki lightly ki banta te balai pade ngakwa ban ong ba kalade ki Autonomous District Council ladai ha Khasi Hills ladai ha Garo Hills ya ka baki haban shimlo ka senjam ya ka ban Thow haka bill mana bani Thow haka bill haka Ktien ka jongki pi abai hipai ya ka constitutions article 29 kala kran sha yang to badai ban precept lane ban ne tingkai ya ka Ktien ya ka jing Thow ka jing Thow ba ya ka culture te hang ne haba ya krade ka bill kadai be ka language ba ka script ba ka ba ar pade kini Autonomous District Council ki dei kim dei de ka wai pat ngai ki dei be ya ki ka khandau ka siap te be kira ya khandau ka siap barabor ki dei ki local ne ki breu ki basong basa hang to tika khamde ban yakren ba ya ka khandau ka sia phi ya ki dulir lane ki yang to ban khamtam ba constitution ka India ka bu ka ji tho ba ban precept ham to balai ning Thow ha in English balai nama recognizing de as minorities bangin precept ye kata te kate ba habili ber ki property as a part jong ka constitution ka arkundai midai ya warwana ka jingi Thow bangi haban Thow ha Ktien khasi khamta ki Autonomous District Council mo yekram jo nomor kata garon kam ban warna haki Autonomous District Council haki bills bon ki bills si bala wan yang ba kum ka VAB ngala ba ongno mensua komentar kum ka clan bill barang siu wanra mentang dia balai pada ki mla ban sim no
kum ka senjam kum ba constitution ka aibor ba ktien khasi kan dei no compulsory ba ka English ka dei ka optional kata balai kim sno sarong ni ka jong kata ka dei ka ba ngabu kum ka mat te galade ya ki autonomous district council ki bahapan pet mat bahai ka ne ba kalau dia kapal dia kapakin wanra dia kena kajing snow Thow ba mana ki bills apa ki pass mana ki frame kam dia in English ni kita pas snow sarong dia lah kajong